Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Rangjadong LP Government School, hynnin ka sngi ka 12 tarik u bnai Risaw, ka la pynhap pyrda noh ïa ka jingrakhe ïa ka Jubilee Ksiar jong ka skul. Ha kane ka sngi ba kyrpang la ïadon ryngkat lang u MLA ka thaiñ u Bah Pius Marwein, uba la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki ophisar sorkar na South West Khasi Hills District. La pynshongkun shuh shuh ïa kane ka jingrakhe Jubilee Ksiar ba kyrpang jong kane ka skul da ka jingwan ïashim bynta jong ki saw tylli ki skul kiba don ha kane ka thaiñ. U Bah Pius Marwein haba kren kum kongsan u la pynpaw ïa ka jingkmen bad ai ruh ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka skul kaba la lah ban jam sha ki 50 tylli ki mawmer ha ka jingïaid lynti ban ai jingshakri ïa ki khynnah skul ha ka pule ka puthi. U la pynpaw ruh ba na ka liang jong u u kwah ba ki kmie ki kpa kin phah ïa ki khun ki kti sha skul. Namar ha kane ka juk ba mynta ka jingnang jingstad ka long kaba donkam bad kaba kongsan haduh katta katta ïa ki hep ki barit. Naduh ba nga ïakynduh ïa ki dkhot jong ka managing committee jong ka skul, nga dap da ka mynsiem kaba sngewkmen ba hapoh ka constituency ka jong ngi ka la don ka skul kaba la kynjoh 50 snem kaba ngi khot Golden Jubilee. Namar ba ngi tip ba shibun lehse na ka liang ka dong ka thaiñ jong ngi ngi don eh tang katto katne tylli ki skul kiba la jam sha kine ki snem. Te nga ngeit ba wat ha kine ki dong ki thaiñ ruh lehse ngi dang lah ban jer kyrteng tang katno tylli eh ki snem kiba la jam sha ki 50 tylli ki snem. Bad nga dap ka mynsiem kaba sngewkmen namar ha ka jinglah ban pynïaid da ka managing committee jong ka shnong, lehse da ka jingtrei shitom ban pynïaid ïa ka skul, lehse hapdeng shibun bah ki jingeh kiba mad, namar ngi tip ba ka jingïaid pynïaid ïa ka skul kam dei kaba suk, shibun ki jingïatyngkhuh ha ki bun bah ki liang, khamtam ha ki snem kiba la leit noh. Hynrei wat la shibun lehse ki jingeh, hynrei la lah ban poi kat sha kine ki 50 tylli ki snem. Te nga ngeit skhem ba lyngba ka jingdon jong kane ka skul, ki jingpynmih ïa ki khynnah samla, ki riewrangbah lane ki ophisar, lehse ka la don ba leit ban pynmih na kane ka skul. Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ki nongpynïaid jong ka skul, ïa ki nongseng jong ka skul naduh ki por kiba rim haduh kine ki sngi. Lyngba ka jingtrei shitom ki jong ki la lah ban pynlong kat kine ki snem, lehse kat haduh ba ngi ruh ngi la sakhi da la ka jong ka khmat. Ka jingnang jingstad ka plie ha bun bah ki liang. Nga kumba ngi tip, kumba ngi i ruh ba ki snem kiba la leit, haba ngi phai hapoh ka constituency ka jong ngi, ha kine ki snem kiba la dep noh, ki snem ki por kiba la dep, ka jingnang jingstad lehse hapoh ka district ka jong ngi, hapoh kane ka constituency ka jong ngi, ngi dang duna. Hynrei kat nang mih ki snem ki sngi, ki snem ki por, lyngba ka jingdon jong ka skul, lyngba ka jingmih jong ka skul, lyngba ka jingpynshlur jong ki nongïalam shnong kiba thaw ïa ka skul, lyngba ka jingpynshlur jong ki nonghikai, lyngba ka jingpynshlur jong ka sorkar. Kat nang mih ki snem, lyngba ka jingleit skul jong ki khynnah skul hapoh ka shnong ka thaw, ka shnong ka thaw ka shai, ka shnong ka thaw ka shai da kumwei, ka jinglong briew ka long da kumwei. Dei na kane ka daw ba ka jingnang jingstad kam dei eh tang ba ngin ïoh ban ïoh kam ïoh jam. Hynrei shibun bah ki lad ki lynti ki plie na ka bynta ka jong ngi.